Ha ka step arpo nyo trik ujemang arajar arpusan kalami ka jingeken an ha kaput ke India bat Bangladesh ha ka thain thakuran bari kabadan ha man kachar hapring ki sipai border security force bat ki sipai Bangladeshi border guards ha ka bala penlong ki sipai BSF ban siat South Sin sha sun ban pen prai ki pat ba ki bala nang bun bat ban penjai jai ke te jingeken an laong bagani ke jingeken an kalami hadin bagi bor sarkar India kidang persang ban pen pai yang ki khat sangut ki nong Bangladesh ki balawan rung be an syagani ka ri Shusho laong bagalami ka jingken no ban kalian ki sipai Bangladesh ki lawan ban tuklar halor kani bat ban rung hado zero line bat ban mi pat kat maktin hapdeng kini ki artli ki kinhon kat kum ki khubor laong bagi sipai BGB amtang bakilayanya bat ki sipai BSF henry ki la rung ju boru shado zero line ha ka baga jinge kan at kala nang jur hadin bada ki spangut kinong Bangladesh kila poi ha ka jaka pan a jingkershan ye ki sipai BGB pat kumta na kalyang ki sipai BSF kila hapan siat shasun kanang baga ni ka jingjia kanam poi shadu upud banam la su bante lakam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya